Ka Jaintia ka basngusi ka Jylla Nongpoh hene ka steps ni sajan Hadien ba ka Slep jong ka ka building ka badang don hapdeng ka jing maramot bat pinpra kala Khyllem kinsan ka bala pinlong yo weu Samla bandu no ila ka jing kat ba Uwei pan ula Mynsaw Jur kat kum ka jing yo lung Khubor kani ka Jaintia kala Jylla ha Khubor kumbash pho buje minstem ha ka ka building jong uma nga lang dahar ka badon hapdeng sor Nongpoh laong bakini ki saungut ki Samla nong tray belas ni kirang tray ha ka ka building ban pinpra ban maramot yaka hinrei kinsan ka Slep jong ka mala ka ba shajrong kala Khyllem bat ban sndoniki ha kani ka Jaintia u jelin magnu arposnem ubadei na ka shnong Umpathaw ula Khlad no Hadien kat ba usolar limphoi ka khandai snem ula Mynsaw Jur balapin kit no amar mari u civil hospital Nongpoh banyo jing sumar bakirki ki arngut ki blalaj nga ka ka Jaintia Khlem de Mynsaw kilong unalor mirsing kat khandai snem bar utur bor damlong arpo arsnem baro saungun ki dei na ka shnong Umpathaw ribhoi district ki paidbah bat ki shnong kilamare mar shaka jaka ban ai jingarap hakaba ningkong lala ban sei ya uba Mynsaw bat pinkit no Nongpoh civil hospital kat ban Hadien kat tu kat ni pol lala ru ban sei ya ute usamla ubla sa akut hapo ki binta bala Khyllem jong ka building bat ubala Khlad no sndon ha ka jaka ki pulet ka Nongpoh police station mar kilapoi shaka ka jaka ban pinlong ya ka jing toket bat ya kamet ute usamla bala Khlad no ru la pinkit no civil hospital Nongpoh ban pindap ya ki jing don kam kat kum ka ai Hello, Jaintia kumno ka Jylla ko tang ni. Imarsio susah tu, syutit betul ni. Kelemput berkara, detik betul sairo, betul syutit betul tahap sudah nak belum. Nak cek kan buat. Hakun kan apa sih ka Khubor hilang pada? Hah? Khubor. Ber Koduna. Kita kan nak ni. Tray tang sangat. Kini borok kini ni. Dai sekaju senang nombor 1. Ada nak tu mas tu sekali itu tak matanya. Ila mat ay paidbah ay pawan yarap. Te uway ding si arngut tang arngut in maruton ha jaga kantor. Te tang arngut uway. Ano kung kakadira sa pero jingbat na mo sekali na. Yo sa ni. Dan ni tang ba latip rapi ba makabere untuk am. Tidak matanya kita building mo putri kadi dono. Aha. Itu kita di terang. Titik tang malik. Malik bing. Bing kan? Rejak dengan tibra nomor ngar lawan tri tang Mynta tang Nongstoin songsa kylleng. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.